Shukor nakaslem jong unongsan hima. Kajingja nakapor shakapor hakabag jingsha thok sha shukor ki samla khasi ki balai banwat bala shabar kala penong ya ke SU bakan bu daudak jingkeli lagadei lesi kajila kadan hapdeng kajing kedukam ni kadan daki wipat kidaw namar haba phai shagajila ki brio napo kajila ki lewat kam shabar kadba ki barjila ki le banwanrung shagajila bantrei banwat kam u president rangba ka khasi students union uba lombok star wal marngar uloong bagani gijingdon ki cement plan ba pher hapo gajila kam ai jami ki parodo parasnam napo gajila badru kalong ka ba e ban khmi linti tang ka kam sarkar bad kani le se kala pindong ki khon samla bakin wat kam wat jam shabar jila bad kani kala pindong ki khon samla bakin sha thok sha shukor habaki le ban wat kam shabar ulokin tu ki khon samla bahashwa banet wat kam shabar jila dei banda pej banya bha namar yo ka de ka kam ka bathok bat kan poi shaki kam ki basngosi ulokin turu shaki khon samla balada lewat kam shabar jila kum sha Delhi ne shaki wek jila ki deban pintip shaki nong yalam ka seng laka kam ka de ka bakumno knang ban lai na ka jing sha thok sha shukor Ini ki jingja ki jujia na kapor hi kamtam ki pondok pasnam ni ki ba mi ni po jala jong ba lewat kam macam sa ki wipat ki jala Icungi kimi ni li buat kam sui jalan kat bagi bar jala kita noi le badrung po jala ka cungi ta dok jingkri hato kadon jing kerdu kam ne tek wipat ki jang tengah keren ni kita jingdon kini ki cement plan fair beran po jala cungi kim sembala robara cengai kam macam ni padok senam cungi banyak kimi lenti tak kam sarkar le cukup tak kalai tangwi kapus no apply dan tulisan dus po jah kalong ba tak sarkar bukan berok yo kam sarkar dari kidan pati ki private sektor fair kilapan ai kami kun sama andai kum kolong matang iba ki malak ya kaban address le se kita kecing di kun sama ba community ban yo kam baca jadi se ka pelompat di kun sama yang ni ki haban ni ka celara jong buat kam sabar andai piso tu bi dari kam sabar kini ka juk kam tan ka pertai matang i bun tangkil ki bom desu bas sisa bun si kam thok kam support sudah tena gliang ijo kaseng bagi dan gisnat dari kam fair sport wipat ijala jong ka re India kilong ba pengor bat kilong kiban long kinong pitilneti kinong yarap ada kidan kinong jing sama jing hari ngasukun tu tang kini kowe sama la boleh buat kam subar ihaban wat penia aswa kin lek menteri no kam nama kadu ko wangi la yo bun jing ujuar komplain ihaban final pasat kun ta reng songon kim dai ban sungai mata mari yang buat niat la kalong kam kuno la kat kalong sisan yang kita ki wat kam ki yo sila poi juga yo setang ki sat thok pat yo setang so jibat ki jing jia pasosi de kita ki ba palong pat ya kum ka sengi bro ko ba ju ya tentu ju ya wer ba kun samlap pa bnya kas snat kam yo ki sun del unit jo ki sun po del unit ka ju kun tu ba bagi den no ki ba wat kam tham po del hi ki ben wat bnya de pen tip chi ki no yalam ka seng tu khnang ba makiru ki yo ban wat ni la ka desa nam kalong nu jakatrai khnam la sha thok chokor khamtam man la ni jing jia pasosi to biyo jing khen trai ka nomut ki ba ka sengkala de kayo pelanya kini ki samla ki belasa ban ti kana ka jing khen de ni namla ban ai abudak rei kamri tang po de hi sigi wi bat ki jalaru ki kat pila bayai na ka dem ka seng ni ju persyam ju ban yarap ki ban man phaino jalar jong magi de teng ki phone ki bayi ng sam pe khun jong ala posta sha thok kam ka jam na ka dem ka seng ban se ban thau ki lan ti ku ban yarap ban poi biam ki spo ka jalar jong atau kan kadai kajing keduk kam po kajalane kadai kajing syak penbik hanor bakini tresabar ngam ong ba kajing syak ka jingkeli mata ka ong ba jong la jong kilibat kam sabar ka baki manabar ki sedang man jelai po jala jumi tok jingkeli ki ek ba ta ki daw tan rai le piwat ka jing syak ka long ba kumakran kong ba kam sarkar lei ka long ba taban ong ba yu kam sarkar lot regi dan kini private sektor pengakren ong ba penting ki kimla aja se ban beli takalat kelenti ban akam ajam ni khun sama kala dai ku po di sarkar ba hab ban thau ki polisi ruba kinunu ki ban set up ki kompuk kinunu ki lagi long ki factory kinunu ka kam ki jam po ka jala juni
kada long khakmat tam golong te ban aikam ajam choi gi trai trimbulu yul se kani kala ban address ye si bun ba ki kita jing kedukam jam khun samla andai yul se hot peleng juga taruh yul jun khun samla kwa ban liwat kam sabar de wi pat kam bakin yo ta experience andai tangkoi golong khaban wat benia detail ba haswa ban sim garab khlu yul se na poi chaka yo se tam jing sa thok so skor da Tikai ka jing tu jupi ki kun samla ba ki kibi ki pa mo. Kajing kentu nak kalian keseng hi kalau bayi kun samlah swab kin liwat kam sabah kam tam kajuk online mata kim de musania tak kajuk online bacu ong ba ngala apply lamba online jadi kin buat detail wal benia la kata kakam kalau ba sisa ne ke bom sisa nomor ba yo la sila poi jakayo ki penon kam ba kumbai yo ka jia ba kumbai ka haka cela jung ki beri ting sukun tu ki pa kun samlah kalau ba kin buat detail buat benia aswa bakin mi nyala jong kasunong mi la jong jala aswa bakin lech tak we jala khanang ban light kin vision je ko sabsi